hadin ke jingki ke belania arbanai jong ki seng bahalang ba pher ringkan ki nongelam jong ki shnong ka farmers area association ki khun ki hajar ka hima maharam jong ka border area ki bahapo jong ka southwest kasil district nakaliang usim bat ka executive dorbar jong ka hima maharam sim shim kala rai ban wengno ya ka jingthmu ban ai jaka shiki shipai bsf haso boitaram phatmula kabadan hakithan ranikor habakran kilat pathai kubor uba forward man longram ubade president jong ka KSU southwest kasil district uletho bakane karai naka executive dorbar jong usim kadai hadien bakila ya shang ya ka dorbar ha ka ar khundai tereng unai lur 1000% bakila shim ya karai ban penkot no ya ka jingthmu na marka taula penpau ke jing ai khuble bakerpang ya baro kibla dan ktilang ha ka ban yeng yele persha ya ka jingthmu jong sim ka hima mahram banai jaka shiki shipai kata nadu ka KSU ka sinjuk ki seng samla shnong ka HNYF ka HANM ka HYC ka FKJGP ka hito ka Ranikor Farmers Area Association ki khon ki hajar ka hima mahram jong ka border area bat ki wedia ba kenthop ru ya ki menteri bat ki lingdo namar deiling ba ka jingetli jong ki ba ki poi shaka thong jong ka jingjap shu la pen kan mauru bana kalyang ki menteri shnong ru kila lumru ya ka jingelang ha ka apsau trek unai lur 1000% ha ka ba lingba kani kila shim ya ka rai bating e bat pen boru yu sim ba udai ban penkot no ya kani ka jingthmu banai jaka shaki shipai BSF bat kumta deiling ba kani na kalyang usim ula sngap bat lumru ke executive dorbar jong ka hima ban rai kerpang bala penkot ya kani ka kam bat ka jingthmu ki dan ko ba shi phokan hon ai ki ba kan thop na do ki sang balang ba pher po jong ka sa skill street na ta ki wi kan hon na po jong ka area sosomper right sosomper ka ba de ka jaka ka ba hap po jong put sam jong ka hima maharam ti mata ka si na ka lang jungi haden bengi pedang ya ka city na ka jing pantip na po jong ka office jong sim jong ki maharam kata kan retret jong Oktober jong snap alja rapsan tingi penpau ya ka jing sokmen ngila man ong ba kumbang la ki e bade ka jing thu aja ka jong sim hantai hapo so bajram formula la arbanai ti haden ka jing ki jungi ka ba la jam arbanai ting li ka ju so jing job ha ka ba ngila yo ya kan ka sti ka balong ka jing pente yangi ba nakaliang jong ka step dorbar hima jong ki maharam ha ka ar khandai tarik jong bunai ladat kala dap sim ya karai ban om ba lapan kut no hawdai bat kani ka jing thmu ban ai ka spai hang tu hapo so bajram formula ti nakaliang jungi ka KSU bat ko ken hon sambalang ba pher ki ba ken thop ya ka Ranikor areas farmers association nangta na inna ka sanjuk jong ki kun ki hajar ki ma maram jong ka dong bordar na ta ki wi sing balam na du ka SSSS HNYF HANM HYC hito FKGP bet ko wi tingi kwa bane thu pa ta ni ba haden ka jing ya ki ka jungi ni lala ban pen ko ngu ban pandam yu sim jong ki ma maram leng ba ka jing sim khialang jong ki menteri bat kelang do ki bahap hapo jong ki maharam te kane kasni na kelang jumi ni so ban ai kublai kerpang khantam e ki pai ba jong ka than Ranikor bat jong ka ni ka than mokorwat di berkoi ki bales no tilang bani nadu ka basdang ha ka ba ngi lalu mi public meeting la late section ka pher bani kran na bade bat kane ka mat ting so ba ai kublai kerpang ni pai ba jong ka maharam na tang so banai ku blairu ya ki kan hon bo pher ki dukhot na kan hon bo pher na du KSU bat ku wi seng balang na tang so banai ku blairu khantam ya ki menteri shnong namar ngi tep sai ba haden ba kladan ka jing thnam ha be de kan KSU kladan ka jing dawa ka ba nabaro ki liang ha be de ban pandam no la ne ban wen no e ka jing thu ban ai spai po pon mula na ka liang jong ka sanjuk
jong menteri snong jong ka hima maharam kilalum ya kata ka jingalang jongki ha ka apsau terik jong benai vladap bat ha kata ka jingalang kini ki menteri kila sim na koi kasur kebat kata kalong ban penbor yusim ba de ban pengkut no ha de berkene ke isu bat haden kataru nak lang jungi sobanai kublai kam tam ki menteri snong kilingdo kibasan kibade ki dukhat joka estif dorbar ki mamaram namar baleng ba ka jing penbor ka jongki usim joki mamaram da ka jing bombanse ulah ban lum ya kata ka estif dorbar hima ha ka arp knai tarik jumna baladan ba ha kata ka estif dorbar hima da ka jing penbor ka jongki umbanse nagleng usim ulah ban penkut no habade berkene ke isu tingi sebarai kublai kerpang ki menteri kelendo abade buni bunta ki seng balang ba pher berkerpang ya ki pai ba ki blai snok tilang bani ki kenhon ba pher habang sim ya kene ke isu kabalong sya ka isu ke bakta ya ki pai ba dia ka kendo ka siap jong ka hima maharam he ba koi